Uwe urang ba tip kerteng ko ba never sinong se sab uwe snem kertau laklat ashen hadin ba waya electric la hap halor ko jong u kat ba udang nya thuk na umden shalashnong ha shaken ka badan hari boy district hinin kasni ka apun re tre unaitung kat kung ki khubor blayo lum kani ki jingja ka basung si kalajana ka daw ka jingle authority ju ki bor ba dei pet ka ta Meglai Energy Corporation Limited lani MECL pan pinbit pinbiang yakit yar lan Lai thu ba yaw ni waya lai la shuda malumala de ki siej ba kitna din ba ka klemdon kanu gunu jing pershang ban pin be u ka jing jag la ja ka po ba jur ba hausla ba ka jing pom perthan ka bala pension jor yaw ni waya bat penlong lu yu ban dukut bat ha bhalor u ba neverson ki ba haye ba sem jong uni rang ba ki la kentu ki bor ba de pej ban ai da ka jing sio sheki long yeng jong u ba neverson bat ong ru ba ka MECL ka de ban khmi bnya halor ki waya ki ba sunjor ki ba bu jing ma ya ka jing embryo tenang liang jungi ki ba don hagane ka thang bat ka dong ka yang i prem juri yakane ka kom trikam na ka liang jong ki dei pe na ka liang jong laimen bat na ka liang jong ka office jong MCB na mar ba kim sim kya ya ka jing kerpat jongi kum ki dong ilam bat kum ju na ka liang ki seng bat kum ju na ka liang jong ki ba ki ba don hagane ka dong bat ka thang na mar ba na ka liang jungi na wek por se wek por ngala kerpat om dei tang hagani ki lain dei ki meng lain dei wat dei bat ki lain po jong ki sinong ki thau jungi ro ka nong la deb ban kerpat nam ta ban yo jirap dei bat ki pus ki ba ki pus ki sinong jungi ki don ki balat kut sudah handai don weru ba nagliang jungi kum kinong ilam apo jong sinong ke ba ngila ban yo ka jirap ngin sim ya ka jing kli ka ba in wat ya gilat kelti nagliang office ba ka don kam nam ta ban no jirap habde bat ka ne ka jinja habde bat ne ubreu no mar ba ki ba yang sem kila du ya ka wei kam sembreu bat ka ne ro ka dei ka ba jinja accident ka ba umdei ka ba nagliang junu ubreu kwa ndei ka ba ka jing trei turti nagliang jong ka ne ka office te nagliang jungi kum kinong lam jong ka sinong ro ba yenom shong klikti nang ni sikmat ngin budin yene kam nang ba nagliang office ro ka kan sim kya yene kam bat nak trai yene ging ro ba kin yo ya ka jingrap la galong kat no ro ka jing ai na ne ka ba yang la ne ka ba lupsan abdei ba ka ne ka jinja Aduh mau pulang tang lagi. Iya kalap. Kalap beli. Komnot ko. Oh, minta kuah video nanti. Ngalar. Ini